Lingba kene ke video pilaban sakhi ba yashang kroi ki jait ben reu zumi kuki hapo kata ke senang hapo kata ke jela Manipur kumsi benta ba kinya dwai kinya danlang kinya IT met ban min sim ban pinya sngo ban pai kmat sha ublei bon ai na ka shong sok shong sai ni ki jait ben reu zumi kuki hapo kata ke jela Manipur hadin ba ka jing ya set ka jing ya len thamau ka jing ya shrot bat ki meitei ka jing ya sho bat ki meitei kam kut satia hadu mentaru hapo kata ke jela Manipur hakate ke jing tuai la sakhi bababun kideki kinthai kibade ki jai benru kuki kineki kinthai kile shang kile dem kile paru hamadan badan ru balak ang namar ka jing sngosi ka bakimat hakate ke jai benru chongki ki zomi kuki lene kita ki kuki kideki jai benru ki badai try na pokate ke jela Manipur hi henry kideki zomi kuki kim dan tang pokate ke jela Manipur reki danru sapoka ri Myanmar bat kumjuru hapoka jela Mizoram nomor kini kita ki jaka hakaba kini ki jai benru kuki kisapriang bat kidan hangne hapo North East India jongi haba pai hakane ke jingjia hapo kate ke jela Manipur lai thu bapalat chispa sau pusan ngod ki breu ki lakhlan na hasyan kumba chispa tamngot ki de ki jai benru kuki ki bala syak penyap dusman hakimete bat ka basa lane palat lai phau tamngot chenang pat ki de ki mete ki bala syak penyap haki kuki